Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. National President ka National People's Party NPP walong ro menteri ramba ka jalla konrad ke sang mau lo ong baka Saiñ ka Ngeit ka Saiñ Pyrthei jong ka Jingmangha wala ke don ki weipat ki banget ka Saiñ Pyrthei jong ka Jingiaphiah ngamla sha iki jing kan tho sniu ngin namla bantei ka imlang sa lang ni ka jalla halor ka jing kan tho sniu ki jing kan tho sniu kin shui lam tang sha ka jing julor jong ka imlang sa lang ki Bri U bat ka jalla la ong sang ma haba a jingkren haka jing rakhi dap khat arsnem ka NPP haka la asngi ublei haba kado baka NPP ka Ngeit haka Jingmangha bat ka Saiñ Pyrthei jong ka Jingmangha ulong baka Saiñ da lei ru kan nam Ngeit haki jing kan tho sniu ni ka Saiñ Pyrthei ka basniu hndai ka Jingmangha kan long ka thong jong ka Saiñ ki dan ki riu shimet Bri U kan hun Saiñ ki banget ban phia ya ka imlang sa alang ki banget badai tang ka divide and rule kalenti banya chakman ngamla sha ka Saiñ Pyrthei jong ka Jingiaphiah ngi Ngeit ka Jingiatli bat kani kan yalam shakmat yangi la ong usang ma ula ong ka NPP ka Ngeit ban yapen yatli ka NPP kam Ngeit ka Saiñ Pyrthei ka ba iaphi ne phia ya ki Bri U nrengi Ngeit ban penyatli ya ki paidbah bat ka jela haba pen pau ka jing sngongo ya baroh ki nong yalam ki badan menta bat ka long ying jong ka NPP National President ula ong shaki ba haba ki dei shibenta jong ka NPP kumta ki dei ru shibenta jong ka long ying ka NPP ba man la uwei pa uwei udkhot jong ka Saiñ ulong uba kongsan ya ka NPP kani ka sarkar ka Ngeit haba ka shimrai bat teng ngitip bakim long ki rai ki basuk ban shim ni sha kan thoru halor ki ni ki rai ula ong kadan ka jingmut balai ngi dan hang ni kadan ka daw balai ublei u ailat yangi pandan hakani ka kerdan kalong ban shim ya kita ki rai le si ki baki wei kim la ban rai hakipor balalej balada ngimla ban shim ya kita ki rai katangi pulam haka jingkit khli jongi ya ka ba ublei ulabu yangi hakani ka kerdan la ong sangma haba kren chapang ukpa jong u pi e sangma bam kwa hedwar ublei ulong boleh kai u ka wei ka badan kam e haka jingim uju ong yanga konrad ladami rung shaka Saiñ Pyrthei wat perkhat e ka kerdan ladami rung shaka Saiñ Pyrthei wat perkhat e ka pisa ladami rung shaka Saiñ Pyrthei medai bandan ya ka thong ban yarap bat shakri ya ki paidbah ladakani kan pen telun ya ka Saiñ Pyrthei bat ka jing shimra jongmi kiwei kin sabot hi namar ki Bri U kin sakarkhu bat Kyrshan yami hendai ladami dan pat ya ka jing angnut ban yok kerdan ni ban kamai spa men koloi ban shim ya ki rai ba bakla haka jingim bat ka Saiñ Pyrthei shu National President ula banrap ho kin dan bon ki bakan tho hendai ngam pale jingmut ya kini kat ba ngadang sngotu baka men sim jonga kalong ka badai ka jingmut jonga ka shai ni dan hang ni ban shakri bat ngin yai beteng ban shakri ula banrap